ka Shnong Shangbangla kadai ka Shnong ka badon Haribhoi district bat hakane ka Shnong kumba khandai pusan persen kidai ki nong rep kiba im kendoi jakpo da ka barep ikiso bat kiwe de ki marep maryang kumta hadin ka jingwan langshop jongka khlam covid khat khandai ki brew hakane ka Shnong kila im haga jinjar khai namar omtang ba kimla shu ban mi nalaki yeng ban le rep le ryang henrei haga jingwan jero saka wei pat ka nems new kata ka ba ke eryong mod upria ula penjot lot ye ki marep maryang jongki kani kalawan ra e ka jingdu jingkermen yakin nongshong shnong ban kersanlem hakum kane ka jenjar ka hiran ka dorbar shnong Shangbangla langba urang ba shnong uba bisos lauranyang kila shim ya ka rai ban besa ya baroh ki longyeng ki badon ha kane ka shnong da ka bayarap sanpho kilo ukhaw haman la ki thlewing harangkat uphan bat ka sini lembat ki we de ya kane ka kam omshem dei ba ki yo jingirap nangno henrei urang ba shnong ula pentip ba ka dei ka pisa ka balakan seo da ka fan shnong bat la penlut hangne kumba saulak duna ban saya ki pait ba nongshong shnong kumjuru ya ki ban nabar shnong ki bala sakut hakane ka shnong hakane ka jing pakhang shnong ban yada na klam covid khat kandai kane ka jing sam khaw jingi po shnong ne kadang walong kade ban kong e kalong ha be dei bat kane ka jing pang covid 19 kadang kane ka lockdown kumba shibyrni tam ye harot kane ka nong rim ba ngi kin lam shnong ni i ki nong shnong ki long ki kendu ki chbun ki jing e da ki jing e kalong ko ba ban bala ket nong ki mi su la chu song chi set be haying ala jong ka ying te halor kan kan daw ba ki nong yam snong ki don kam sim ki jing so khia ba ki don kam sim ki jing ba khli nam ta jong ki kum ki nong snong kam ta mi te ki nong bala sngi bala man sngi man mit Khaw te halor kan nong rim bang i la bisar ni halor kan ne nomor ba ki don ki jing so khia halor me ka phang ba ni kum kan nong ki nong yam snong nim ban se da ki jing so khia nam ta jong ki ni haban don ki jingkiti ni haban sam no dau Khaw ya ki nong snong baroh badan apa ka snong jengi jing pejing kmi nek snong Shangbangla tengah kum nong lam snong ung dong ba snong da kan men se ngi dalam kerki halor ni ka phang nam ta ban sam ni Khaw ki nong snong tong Khaw bang sam de om tang ye ki nong bela ye ki nong sliang om tang ye trai snong de wat ki bede ki so snong di belawan sa wan sam snong neru ni habai rangkat ye ki wat itu sakut kinang belar bersakut hne ni keminam senang ni hab bersalang yeki teloh halor kene ke bentah ni lasam yeno khawru ma sanpho kilo chiying bat uphan sipho kilo chiying lembat ke chini chi kilo chiying halor kene ka phang baknang ba ngin yo ban kangu kinang senang ban chong khop halaying bakin mala ban sang melene ban dang namta bakin lek cha kanu ke jaka kanang ba da ni hapen dap ba hapen biang ta jong ki teloh kan ka bentah ni don ke jing sukhya sisa kum ka snong nam ta kin kinang snong ha ju ka por ba nga karpan du cha kinong mi khman ki la dong ki umle hoi ki layo menyarap lem katu ne nam ta kinang snong jengi layo menyarap ye ki kitu baduk besuk khamtam bat ha ju ka por ya ki nong penya jong ka district halor juga ni bentar ngila karpat yaki dalong kabala ba ai ba kum uta Khaw ku ba kum ke jing penbena kalong Khaw dan Khaw ba yo ban sam kinong chaki baduk besuk ndai hakat kan bentar ngim sem la yo yo ne Khaw de tang Khaw rison ke kalong ke jing karku sanam ta jong ki ba layo ban penlaj yu Khaw rison hakane ka chibenai kum ba arsin de dei halor kaner i ba kinong seng ke babun naka khanda anak 6% kumba khandai persen ki dei be kinong belas ni halor kane bang i ba ngi kum kan nong lam snong ngi habdan king kiti de halor kane banta ngi haban sam ni Khaw da kana la jong snong du wat chi ni kinong snong hak ba kidon ye kane ke jing jong ki te kani ka jing sam kadi naka don ba ai ne dei naka fon snong kane bang sam du don ba ai no ndai de nak fon snong ngi man se ban hap Khawlat ne hap se nak fon snong ban sa ne ban yarap ye ki kum kinong snong ngi pelut nak fon snong hi kumba kan no rang ba la pelut hakane fon snong kat kum ka jing pelut jengi hne la kala poi sakit saulak duna nak menta jong kini kilai tli ki jing ki jat jing bam bang ai no Khaw ru de halor kanong remba kum kinong snong ide ban ka ngu ya ka ka ba kum ka sarkar lapan baik nam ta jong ne yang jingpang bawan ne covid 19 nang bakin chong khop haying asem kin hap ka ngu bane kin hap ka ban ka ngu ru kat kum jing pen baik nagaleng sarkar ngir nagaleng benang snong ngilaya khun tang bai nong snong kin hap ban chong khop halaying nang ba ngin laj ne jingpang klam covid 19